Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kajing kulmar bagajing kan at hajarla Manipur kala nang jorbiang hadin bagi runar ki badon tiar siat ki baklan bor kila hiar thma ya ka wei kashnong had district kam jong men step perngap jong ka khat wei tarik jelio arja arpunrio ka bala wanra e kajing yap jong arngot ki brio bat kajing men saw ya bon ngot ki arngot ki bala do no ela kajing em ki lang let min lun haukep upalai pusan snam karta bat ulun min thang hauki upa arpulai snam karta ki brai nagashnong kultu. Kat bagi arngot ki balam men sau jor ki long ujang komang ba arpo pras nam karta bat kam min lal ba arpo nyos nam karta ki bala shapen ket mar hospital banyo jing sumar kat kum gajing tho jong ki pulet kani gajing hiar thma kala jia ha kapor men step kum ba sau siteng ei ha ka bagi runar ki bamla satya ban itho ki la siat ya ki nong shong snong da ki suloi ki baklan bor ki pulet ki la register mukadma suwa moto hapo ki kendon baper jong ka bharatian nyai sanhita BNS arja arpulai halor ka jing yap brio kajing persang ban penyap, kajing penkulmar pajba, kajing thang snong bat kajing pendon kambian yi kitiar siat nalor ki kendon jong ka Arms Act. Kibor pahara bat kibor jing ada kila sedang ya kajing wat banya ban lap bat ban kami ki badan kiti ha kani kajing ja. Kani kajing hiar thma ka wan hapadeng kajing khuslai ka bajur harian bala lap ya ki hinriu tli ki met yap ki banget baki de ki judgment riu naga ki bala sya ra bor hau banai bala dap ha kajing ya kan at ha district Gangpok P. Yakini kimat yap lalap hadian ke jingwat ke bejur bha ke Malaysian benta da kumba South Pak san pongut ki sipai bat pulit na ke Manipur Police, CRPF bat Assam Rifles. Kibor sensyar kila penklannya ke jingya da bat ke jing pahara ha ki than ki bala mi ke jingya kanat namar ke jing syap tiang ba ke jingya kanat snam ke nangpur biang hajarla Manipur. Habatin pej bahagi ki syap ke syap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya